ngai kuble ya pi ki lok ki jor ki parabnget bat ki prakrisan baro haganeka sngi ka bamenta hakini ki benai ke baladep ngala angnut sikadea ban ruai ya kawe ka jing ruai saken mau ya kane ka jing ruai kabala ai kerteng ya ka ri pernai ri jingkmen bala kre dau trai kane ka jing ruai la yo ya ka de ha ka snem si jar kndais pa nyau pausan kadai ka we ne ka jing ruai ya ka ba usakri dong trai ya la yo ban boy sagatan rewar ila ai ka jing pentip sangi sa amutong badilong bangala kwa ban wan chatan rewar jantia bad ban le bisit ban le pet ya ka balang hakong la ka balang ka badon we ne ki reutmen itai de iparat long sing lamin duna dumai we ne ki long pa ibas kem ga jingat iba klan ga jingat bat bon ki kamba kela jia ha ga jingem jong neu sakri jong trai bat tang da ka jing dwai e la yo ya ka jingkot ngalale ap yo sakri jong trai iba borman ha amlarem ha ka bai la pentip ban wan sha ka balang jongiru sha amutong anda habang lalet ban api ha kitagi por ka kali ka don tang ka way ka bahir lani tang ka way ka bakiw tang men step bat tang por jan mit ngala api ham la rem bat ilawan poi bat ngala dap da ka jinkmen ban ya kendu ban ya syam bat i namar kan de ka sin lesi ka beneng kong ka bai poi ha ka ta ka por bat bangala yo ban le on yi sha do ka chnong kong la te hagataga por la pelong jing seng haga por men bet ki para benget ki la ya don lang wat la ki don tang kendiat yeng ki don ru ki para benget ba marjan pom na chnong maungap ban na padu ki ba wan ban pensingan lang hagataga med jong ga jing seng na mar ki tang sutip ba usakri jong trai ba borma ni bangi khot it kila wan chatan riwar ki paramadjan chnong kila sngew kwa dik ban wan ngap ya ka khubor lang ba jong i hagata ga mit yala ya lap ya ka jingalap ka ba dap da ka jinkmen sisai kren chapang ga bneng ka ri ka ba pernai bat ka ri ka bala sanchar da ka jinkmen ba de haga ne ga por kat ba dang ya lap shirhem ya ka kten ka jong blay chapang ka bneng bat ka bor jong ka jingsuk bom jukut ha ka taga ri pa pernai bat ha ka por bay kren bah ka bor jong munsim jong blay ru sngau thu ka don ha ka taga new seng bat ha ka ne ka por kat bay dang kren ya ka khubor lawan ka jing ruai shem sim ha ka donu jonga bat ngala tho ya ka bat kum ta ka ne ga jing ruai la ai kerteng ya ka ri pernai ri jinkmen habang a ken ya ka ne ga jing ruai bakala dap menta san peu teligis nem nado itu ko med sau telig jong upnai julai sijar kendai pa nyau pusan bangala tho ya ka ne ga jing ruai hot la ju ruai teng ya ka andre om sham la ruai ya ka hadu benda sa jingkan mau baki weru kin yo sngau ya gane ga dirwai bat bagala dapura san peu snem gane ga dirwai bat ka deru ha por lengko bat ka sngi ka bau chakri jong trai la klat no na gane ga prothe menin ka sngi bat ha ga bakin so on tep ye la chai ka sngi bat ka ne ga dirwai wa ban kwa ban bo ya ka ban ruai ya ka kan long kum ka dak trong ka jing ngau it bat sa kan mau yo sakri jong trai bangela yo ben ya trai lang si bon ki snem rengkat bat i bat ngele yo na i si bon ki hikai ke bakodor bat menta
syakri jong trai ula syang thaj syabam jokut kat kom kamon ka jong trai ilalek sya katagari beneng ka pernai ya ka baka jesuk bat ka jing kemen ka sensyar hanta jeunam lau junam ya ngo yo ble na ka benta ka ni ka jing ruai syam mensim to trai on kerku ya pi baro ki bios ngo lang ba ka ni ka jing ruai ublen kerku na ka benta ka buram jang o amen wat amen. Ri pernai ri jingkmen bla pen kreda utrai la pen krena du ning ko riu khuất kin sông hang ta na ka jing jot ula ko bangan wan kloi sha u ker dob neng yang akin pli jing kwen bangan yo i ri pernai ri jing kwen ba shen ngan sa yo i o manu ba kwa ban i ker dop neng haban pli ki nong bot jong u jisu jing kwen kin shem hang ta ker dop neng yang akin pli jing kwen bangan yo i ri pernai ri jing kwen bla kre yang aban syong Orkan nam slembu Jisu Un wan shao laki jo Sha ying breng un ya lam be Ba im kin yo di Her dop neng ya gakin jing kwen bangan yo i ri pernai ri jing kwen ba shen ngan sa yo i o manu ba kwa ban i ker dop neng aban pli nong bút jong u Jisu jing kmen kin shem hang ta ker dop neng ya gakin ni jing kmen bangan yo i ri pernai ri jing kmen nong pop kim la ban i kin let shari jing sngo si ri shi tom ri jin ja
Mario Jisu kimnge An sapen rem yaki En reiki kunjong uble Jing kwen bakin yoi Ri pernai ri jing kwen ba Shen shen ngang sayo i Oh manu bakwa ban i Terdop neng haban li Ki nong bút jong u Jisu Jing kwen kin shem hang ta Terdop neng yang